Kompetisi TV. Tuh, tuh. Luangnya biar dah. Link ba ka video ka balayoring ka CCTV kamera. Layoi ba udon uwe usamla. Ubale kensilen ya ka kena kentai. Da ka balet klit ya ka skat jongka. Bat ula shondur. Kat ba kadang ya lenti. Ban late school. Bat kani ka jingja. Kala jaha ka step jongka arpulai terik. U jemang arajar arpsan. Ha ka pon riusi teng men step. Ha sosun. Na ka video ka bala yoring la yoi ba uni ubrio ula thap lupa ban le ye kanika kam klemran namar ba shipang uhiar bat sa shipang ukiyo hakate ka lenti mau kendon. Na ka video la yoi ru ba ka don ka wei ka khna ka ba kendet ban yoi ye karukom ya lenti jong uni ubrio bat kham hadien la wanmi sa ka wei ka khna school ka bayad lenti bat ule ye kanika kam. Hadu menta ompat yo jingtep la ka donne em ka jing ujor ijhar persya yo uni ubrio hanrei kermen baki bor jongka an kin le da ka bating e hadin bikila yo i ka ni ka video namar ba ka jingle ka pensyong sir ye ki khna bat ka pensyong siru ya ki kimi ki pa ki ba yo i ya kani. Tuh.